ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Ka jingrong no jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ya song pisa ka balai phulak tingka ya ka balamang da ka executive committee barem ka jingalam jong ba Tito Starwell Khan kumu CM na kabanta banchna ya ka police outpost halangpi kala penkendet ya ka Seng Federation of Khasi Jaintia and Garo people Rimulyang Circle pat kumjo ekipat ba ka tigathan nakaliang jong ka Seng FKGGP Rimulyang Circle khalai terik no itong arja apsa ha ka jingalam jong ba serbilin lingdo kalapan pau ya ka jingso kundet ka bakraw pentip bo CM ke KHADC uba penyai sing CM la pentip apo kayung darba thawan ke KHADC baya song pisa ka balai phulak tingka balamang banchna ya police outpost halangpi la penkalano sa community hall jong ka darba snong anong lang nakaliang jok seng ke pendram dur ke tega rai khauput bala shim da executive committee patmai bala yalam do ba penyai sing CM ko CM bat ka seng ke pendram ru yo MDC ke than uba banjok pingrop daga bala keno bau de bala dan benta ban pen kala khongpong bat ka seng gadawa na ka KHADC ba kam dei ban penduk jingkerman ya ka thain daga ba keni no wat ya ka ba kala ai iwan hang ne ha police lang pe outpost hadin ba yu iya ka bor ba na kaliang ga district council ya ka to ka live hulak bala sanction na kisna mo gibadap menta kala penkelano siaka community hall jong ka dorbar sinong nong lang ngwan hang ne ban page ya ka long ka man hang ne singilap ba kidang don sibun kijing duna jong ka ne ka building outpost hang ne ka ba kaying jong ki pulit hang ne wat bayaru kam don ba sung dang da kiding tinakaleng jung ngidap da ka jesno kendet ban yu iya ka to kubor ba ka district council ka penkelano ya ka to ka sanction ka balai phulak na kunta ka dingte ya ka police building outpost hang halang pe tingi suku aban ong ba ka district council ka jing sha kadai bandon ka jing penbej kadai bandon ka jing kren na ka benta bante ya ka office building jong ka halang pe outpost hang ne rengkat bat ka home department juga sarkar Meghalaya ka jungi mane penpej kita jing non kam ngisngu persyaru ya ka jing kren lane ka jing pensai jong CM ha ka dorbar jong ka HDC ba ongru ba amla ban te ya ka building ne amar kidon kijing bom songsai ka gisha kata kadai ka jing yalam bakala ka jing ya ka dorbar jong district council namar kiba bun ki skem kiba tray sa ka than ga jungi kiya sesat kiba bun ki jing pentray ki skem na ka sarkar Meghalaya kiya te balai tang kata ka skem lane tang kata ka special skem jong ka district council ka kamlong tengi ang isang isu benut ya ka rai jong district council ngem so habro namar kata hakne ka por abang iwan ban page lagi jong hikmat i ban ngilap ba ka building kalong ka bala isna malumala da kiding ki cingtab ya ka tunum ro ki pay ki basyong hene ki jenjar bha te haisha de ban penbiang ba de ban banom pendu ya ka to te nakaliang jungi ni dawa baka district council kade ban sanction thamai da ka we bada ya ka to ki ba kila mang menswa kila pendu no te kadong kadang kajungi kadon kam sibun ki jingarap agisha ka kalangpi hi kade ka jaka ka bajumi ki kurigura bat ka jaka ka ba don kam ha ban the ki lajing penroy to kumbalong mentala da kumne kemut ka penrit mensim ingi ka district council agisha la da kamlong ban te ya kata ka police outpost hangne la da kan daibat sawai kade banbu akini hi sinong ki bahajan hangne halangpi ta kade kajing sneu kajungi
Henry UI bana kaliang jong ka district council kamtam na kaliang unong mi khmat jongi u MDC wa mi khmat ya kana ka thain ba job pengrop ri shaw la dei ban thaulat la dei ban penbej bat ki nong sar snong la dei ban penbej bat kana ka snong ru banom ra no shawai kana ka scheme ni penram ya kana ka jingle ka ju kum ka seng ban ngim su ya ba ki scheme gi bala demang kin su ra no shawai kin kala no shawai kamdon na jing sha kata ka jing bom song suk song san ki scheme baro hangne ki ya balai tang kata ka scheme ka kamlong ban tre